kren sngewbha ïa phi ki hynmen bad ki para ha kane ka ktien U Blei da i Paul Nongbri Channel. Kynmaw ban subscribe bad click ïa u bell icon khnang ba phi lah ban ïoh ïa kiwei pat ki video na ka ktien ka jong U Blei. Te mynta hynmen para, to ngin ïa kren shaphang kane ka bynta. Kata ka long to tip skhem ba ka pop kan lap ïa phi. Ha kaba nga lah ban pynshong nongrim katkum na ka kitab Jingkheiñ 32 ka lynnong ka dkhot kaba 23. Kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Hynrei lada phin ym leh kumne, ha khmih phi leh pop ïa U Trai, bad to tip skhem ruh ba ka pop jong phi kan lap ïa phi. Hynrei lada phim ym leh kumne, ha khmih phi leh pop ïa U Trai, bad to tip skhem ruh ba ka pop jong phi kan lap ïa phi. Kane ka dei ka ktien kaba la ong da u Moses u nongïalam ka ri Israel ha ka jingïaid lynti jong ki sha ri Kanaan. U Moses u ong ïa kine ki kyntien namar ki khun Reuben bad ki khun u Gad kim leit ban her thma ïa ki nongshun, hynrei ki kyrpad ha u Moses ba un ai ïa ki la ka bynta trai lane ka jaka ba kin ïoh ban shong hangta. Kim kwah shuh ban leit sha shiliang ka Jordan, hynrei u Moses u la ong ba baroh ki paidbah Israel kin mih ban kieng atiar na ka bynta ban ïaleh thma ïa ki nongshun bad ban leit sha kata ka ri kaba U Trai u la kular. Hynrei phi pat phin ïashong hangne da kaba phi pynsyier ïa ki dohnud jong ki khun Israel. Kumta u Moses u la ong ïa kine ki kyntien, lada phim ïaleit uwei uwei baroh ruh ba la kieng atiar sha shiliang Jordan ha khmat U Trai, tad ynda u la buh noh ïa ki nongshun na khmat jong u, bad u la jop thiaw ïa kata ka ri ha khmat U Trai, te hadien kata phin ïoh wan phai pat bad ba phin long ruh kiba khlem pop ha khmat U Trai, bad kane ka ri kan long ka bynta trai jong phi ha khmat U Trai. Hynrei lada phin ym leh kumne, ha khmih phi leh pop ïa U Trai, bad to tip skhem ruh ba ka pop jong phi kan lap ïa phi. Kane ka kyntien kaba u Moses u ong ka dei ka kyntien ka jingmaham ïa ki khun Israel. Namar hapdeng ka jingïaid lynti jong ki khun Israel ban poi sha kata ka ri Kanaan, ka ri kaba U Blei u la kular na ka bynta ki khun Israel, hynrei ki khun Israel ki la sdang ban leh pop pyrshah ïa U Blei. Kumta para bad hynmen, kane ka kyntien ka kren ruh ïa ngi ha kane ka juk kaba ngi im. Namar ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi u Hynñiewtrep, bad khamtam ka jylla Meghalaya kaba dei kawei ka jylla Khristan hapoh ka ri India, mynta ngi la im ha ka jingleh pop kaba i jidi, ka jingleh pop kaba shyrkhei, kumba ngi ïohi mynta, ka pop klim, ka pop tuh, ka pop lutia kaba ngi shem ha kane ka jylla bad khamtam ha ki jaitbynriew jong ngi kum ki khun Khasi Khara. Kumta kane ka pop ka la sdang ban kiew stet ha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam ha kane ka jingïaid lynti jong ngi sha hima bneng, ka ri kaba U Trai Jisu u la kular ïa ki riewkhuid baroh. Kumta hynmen bad para, to tip skhem ba ka pop kan lap ïa ngi. To tip skhem ba ka pop kan lap ïa ngi, ba U Blei un sa lap ïa kiei kiei ki pop kiba ngi leh. Namar kata U Blei un sa bitar bad un sa bishar ïa ngi ha kata ka sngi kaba khatduh. Bad kumta ko ki hynmen ki para, to phai noh sha U Blei, namar ki por bad ki sngi ïa ngi ka la jan kata ka jingwan long doh kaba arsien jong U Trai Jisu. Bad ïoh ka por kan lap shuh ïa ngi ban kylla kaba mut. Te namar kata to ngin phet rieh noh na kane ka pop sha U Blei, namar ba U Blei un sa lap ïa kiei kiei ki pop kiba ngi leh, namar ngim lah ban buhrieh ïa ki pop kiba ngi leh, hynrei U Blei u lah ban ïohi bad u lah ban lap ïa ka pop jong ngi, bad un sa bishar ïa ki pop ka jong ngi ha kata ka sngi kaba khatduh. Kumta hynmen bad para, to ngin phet ïap noh na kane ka pop kaba i jidi jong ka pyrthei, ba ngin rieh tngen noh sha U Blei. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka Deuteronomi 33 ka lynnong dkhot 27, bad Salm 46 ka lynnong ka dkhot kaba 1, bad Isaïah 45 ka lynnong dkhot kaba 22. U Blei u ong, uta U Blei u bymjukut u long ka jaka ri ïa me, bad hapoh ki don ki ksangti bymjukut. To phai khmat sha nga, bad to long ba la pynim kiba kut ka pyrthei baroh, namar nga nga long U Blei bad ym don uwei pat. Kumta hynmen bad para, ha kane ka por to ngin kylla kaba mut noh. To ngin kylla kaba mut noh bad ba ngin ïehnoh ïa ka pop. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, to bymman un ïehnoh ïa la ka lynti bad u rihok ïa la ka jingmut. To un phai ruh sha U Trai, te un sngewsynei ïa u bad sha U Blei jong ngi. namar un map phar. Te namar kata ko para bangeit, to ngin bret noh ïa kiei kiei baroh ki jingkwah jong ka doh bad ka jingsngewbha ka jong ka pyrthei, ba ngin ïoh ïa kata ka jingim ka bymjukut lane kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba ngin poi noh sha kata ka hima bneng, sha kata ka hima bneng, ka ri kaba U Jisu Khrist u la kular ha shuwa ban kiew ïa lade sha ka khet ka jingisynei. Kumta para bangeit, to ngin pdiang ïa ka jingïeit, to ngin pdiang ïa ka jingïeit bah bad ba ngin ngeit ha U Jisu, U Khun jong U Blei. Namar ba U Blei u la ïeit ïa ngi, namar ba U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta ïa ka pyrthei, kaba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kham marwei, bad uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Hynrei U Blei u pyni synñia ïa la ka jong ka jingïeit, ha kaba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Te khamtam shibun lada mynta la pynskhem ïa ngi da ka snam jong u, yn pynim ïa ngi da u na kata ka jingbitar U Blei. Kumta para bangeit, ha kane ka por to ngin long kita ki khun ki jong U Blei, ba ngin phai noh na kane ka pop kaba ngi leh mynta, bad kata ka pop kaba U Blei u isih bad ka pynlong ïa ngi ba U Blei un bitar bad un sa bishar ïa ngi ha kata ka sngi kaba khatduh, bad kata kan sa rai ïa ngi kum kiba pop, bad U Blei un bret ïa ngi sha kata ka liewlong kaba khlem trai, lane sha kata ka dujok ding. Kumta ko para bangeit, to ngin phai noh sha U Blei. Namar kane ka dei ka ïa jong ka hima, ka ïa jong ka hima kaba mut ka ïa kaba ngin pynkhreh na ka bynta kata ka hima bneng, ka ri ka jingkular ka jong U Trai. Te namar kata hynmen bad para, to ngin phet ïap noh na kane ka pop. Namar ka pop ka long ka jingïap, kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Ka pop ka long ka jingïap, bad ka pop ka dei ka jingpalat hukum. Kumta ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Te para bangeit, ha kane ka por, ai ba ka dohnud jong nga bad ka dohnud jong phi baroh, to ngin kynmaw ïeit noh ïa U Trai, ba ngin leh katkum ka mon ka jong U Trai. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, uban ïoh rung sha ka hima bneng, hynrei tang uta uba leh ïa ka mon ka jong U Kpa jong nga uba ha bneng. Kaba mut hynmen bad para, tang kita kiba kohnguh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ki lah ban ïoh rung sha kata ka hima jong U Blei. Kumta hynmen bad para, wat ailad ïa ka doh jong ngi ba ngin kwah ïa kane ka jingsngewbha jong ka pyrthei, hynrei ailad ïa ka mynsiem ba ngin phai noh sha U Trai, ba ngin ïoh ban poi sha kata ka ri kaba U Trai u la kular, bad kata ka dei ka jaka shongneh ïa ngi, ba ngin lait na kita kiei kiei ki baroh, ki jingsngewsih, ki jingïam bad ka jingkordit. Te namar kata ha kane ka por, hynmen bad para, to ngin ïit noh ïa lade ba ngin phai noh sha U Trai, na ka bynta ba ngin khreh ïa kata ka hima ka jong U Trai, bad kane ka dei kata ka ïa jong ka hima, na ka bynta ban pynkhreh ïa la ki jong ki jong ki dohnud. To U Blei ka jingsuk na ka bynta ka burom jong u. Amen.